Kani kadi ka jingpan benapat ba syabaro ki nongcheng snong bat khamtame ki badai na po ka constituency mairang dagani ka khubor bat lungba kani ka video ki ba page ya kani ka channel bin snobha ban snapha ya kani ka jingpan bena ka balawan lungba ka Voice of the People Party lani ka VPP chepi baro ki nongcheng snong te ngakarmen ba pin snap bat page ya kani ka video hadu banakut khnang ba pin tip ya ka khubor hagaba nagaliang jong u president barangba jong ka seng kata uba Arden Miller basayumoy upentip syabaro kinong song khamtam e ki bahap hapo ka mairang constituency bat kumjuru ki bamarjan ki bahap hapo ka Mothat Raisan constituency ba haga khatsau tarik u February 2024 kandon ka jingelang paitba hagaba nagaliang jong ka party VPP kanwan ban pensyai ya ki matri kam ki jongka hakaba yade bat ka election MDC bat gumjuru ban pensuthu ya ka jingkordor jong ka MDC election jong usnem arjar arsan tegumta lagarpat ya baro ki paitba ki bapej ya gane ke video bat kumjuru ya gitu ki bompej ngakarpat ya ki viewers subha ban senlang ya gane ke video kamtame ya gitu ki paitba ki bahap hapo ka mairang constituency khnang ba phintip ba kandon ka jingelang paitba hakaba nagaliang jong u president barang ba unwan hakati gasngi ban pensyai halor ka mat bat kumjuru ya ka jing pensyai hakaba ya dei bat ka election MDC jong menta usnem Tikamta nagaliang jong u stage which hanai channel ru ukarpat ya pi baro ki viewers khamtam e ki bada ham apo ka mairang constituency pat kumjuru ki badei na po ka state Meghalaya hi bro kawi ki ba jukurshan ya upra nakapor syakapor bat khamtam e ki bala jukurshan ha nadu ka election MLA bat kumjuru jong ka election MP te hakane kentiru jong menta usnam arja arupsan kawan sa ka election MDC te kumtanga karpa de phi baro ba pinwan hakati ke jingelang bat ba pin sngeu dala ki jong ki khmat bat pin yo i dala ki jong ki score ya ka jing batai bat ka jing hikai bat kumjuru ka jing pen sngeu thu hakaba yedei bat ka jing kordor jong ka election MDC hakaba mangi ki khasi jointia ngidon kam ha ya kani tikumta sasin pat ngakarpat khamtame ya ki viewers ki ba page ya kani ka video ka jonga subha ba phin ya share like but subscribe na ka benta ba ki parlo ki bajan e ki jong phiru kin tip ba haga khatsau turik u February lane u banai ba ar menta i u banai kata la sngi thoding jong usnem arjar arsan kan sadon ka jingyalang he ka bansa penlong hapo mairang bat kajaka kan dei hapo Tirot Singh Memorial pendeng Myong Hall ti kumta lagarpat sasin pat kublai shibun ya kajing pelai porjung pi ban sap yang ni video bat kum ya kajing pentip ke bawan na ka party VPP kublai shibun kublai sia jarngu ngin sai kandu hakati kasngi